Bor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, kabala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ki khon ki hajar jong ka hima seora kila pen penapad ba bahaka nyau tarik ujemang arjar pen rio kintur Shakasi Hills Autonomous District Council ban penbor ya ka District Council baka di ban ay sanad no yus im ubaka hima kala jet upay marem dors im Katkum ka jing penbena ka baki khon ki hajar ka hima seora kila pen sapriang lingba ki social media ka jingtho yawer ye ki ba kala ong baka dei ka jingdawa banne ka hok kariti kumbala seng labu daki longshua manshua haringkat ka niam bat ka riti dustur tenrai nadu ka longs im mans im hadu ka sinchar ka khadar ha kani ka jingtho labatai shikhon si hajar bahadin ka jingkhla no jong usim freeman sings im ka kurs im ka badai hok ban penmi yo usim hapo ka hima seora kala sei ya ka kerteng upai marem dor ubala longkum usim khna ban shimti no kum usim rangba ka hima seora kumta ha kasi terek unai wing arja arpsan ka dorbar ki menteri bat ki bakrau kala menjor bat kala rai ban ra sya ka dorbar hima nang tala ong baha ka dorbar hima kabala long ha ka laiterek unai wing da ka wei ka sor kala pediang ban menjor yo upai marem dors im ban shimti ya ka khats im ban pendep ya ka riti ka dustur bat ka niam karukom Henry wad hadin ka jing menjor jong ka dorbar hima bat hadin bala dep ya ka niam thangs im kumba jule nadu handai ka District Council kamshem la aisanat penban ka kenhun ki khli nongsen shar haringkat ki khun ki hajar ka hima seora kila shem dakarai ban yami pajba ha ka nyau tarik mentau banai ban ledawa baka District Council ka di ban asanan no bat ban itu no yos im ka hima seora katkum ka jingtep ka bala yolum la yathu baki don de ki hajar ngot ki khun ki hajar ka hima seora ki ban wan syakate ka jingyami pajba ban tur sya District Council ka ban long ha ka nyau tarik ujemang arjar pun rio Angni kusek acukku, angni acuk ungani ko mesoka. Ang habag kaktin ka im kajay benriu ka im. Kaladon kata ka Mikhalia language act na do usnam arajar sang. Kuman pensisyano kan. Ba men hakani ka country tari jong ubnaya yong ka bambut na tau April arajar April. Na ka jing pen bana officially ba lasim ya kaktian kasih ke jongi bat kom juru kita ki garu bat kaktian garu pulasim ya kakom kataka official language ngasngungu ngaskumburong ya kan ke kasih atau society bat ru kumju ya ka achik literary society kiba submit ya ka memorandum sha ge government departmentally ngakot meeting mana haka bengi syong di study nadu ka law department nadu ka arts culture naki department iba per ngia discuss ngaong tongin talk ngin recommend sa cabinet ba ngin repeal no ia katuga ak barin bat ngin warna no daka ni ka way ka batmangay daka bengi ong Meghalaya Languages Act Mdeshu Meghalaya Language Act. This will ensure administrative inclusivity and language preservation. It will also ensure that communication is more efficient in government offices and other institutions. Kan di direksi nama baca kunci sih nama oleh mungkin nama dia apa atau interview aku baca kunci lah nama dia mungkin cara bilang nama tak cakap yang Nilai kuat syaba kaktin jungi kan yo no ka jing itu bokpura par khantam kan rong ka khanet ka bokpura nri kalong bade umau jam ubaningkong menta ban suong no ba chief minister jungi ula kubur ban ong ban kaktin kasi bat kaktin garo kan long no kata kaktin bokpura jong gejela